Halo, perlok P.U.S.H beton jangan. Kiba site kerja ni nga, bat kiba 4 kerjaan ro, kiba sa subscribe ta. Te nga ay ko play pi. Kani ko po. Welcome back sa kani channel jangan ni ko po. Te hari ni video ngan hikai pi sa pang ki Katto Katne ki apps ka pila ban Kamai Pisa online. Te kani ka dai ka part time mo, kan dai ka kani ka dai part time ni pi. Ka pila ban Kamai extra mo. Te pek kini video na do bastam do berkot mo ngan ni thoi pi ke ki apps. Dai kani ka video ka dai kerpang ko nam ta ki to ki perlok ki besai online ba. Kam tam ki besai snotana ba ban online tiar po Flipkart bat kiwe ki apps mo kani pek ye kani video do bastam do berkot pin ya kani ka dai kerpang ro nam ta chang pi bat nam ta ki kiwe perlok website online ro anda pin try kani pin sana kumno so yang ini ya sekarang. Begini ki online shopping apps mah menengkom udah shop si how shop si kani ke company kasih ai ki offer ki code ki bapin klik te subo mental ada pilih pi download ya shop si leni napo Chrome pi direct ro ki ai subo ki ai alpha percent live how sub percent kum ta ter te le don subo menta pi bo status te pi ai pi day gitu kita ka to ka dor ka ba ka company ka ai te after hadin ki product pi ong kwa the kini pila ban the ban anda pi click buy ai bat ka code kan subo menta ka ter ka long sauce pa anda pi ai code ko sub percent kala dona ta te ka taro ka dai ka we na profit pi te pat ska we ba ar apps they measure how measure ngai ba barok pi don pin pi pala nang but measure the reseller apps ku ba ka company ka ai reseller ndai ba pisim ka bu subo menta company ka ai ship how tan kai be etia te pila ba pensnai ka dor ka balong ar peu we marka dei ka ndai ba pisim ka bu ndai ba kumno ndai ka ba pin Kamai ka dei ka hok song pi na mar mon ni apps de reseller apps ma te ko balai pat dei u earn karo how ni earn karo ku ni la long combo affiliate ma how ni pat phila ban how ni pat kai pair dei da link combo Flipkart Mentra IGO first subscribe kiwe ki apps ki ba phila ban like na Chrome te don ka itiar ba phi tanat click ang ta paste copy ka to ka ki ka link paste how new apps kala la don video jonga ka bangal da pikai tela don ki barang kwa so bangan hikai ngan hikai pada next video ti anda pi paste hang ni nang ni pinyo commission khamtam le kum mantra ajo kin ki he ba commission sis pa don ka commission hang ni ka we ka tia te kum kata pat ubas basa pat udai u cash karo uniro udai u platform ya ki online ki ba long affiliate hi kuniro te uniro long kum long u on karo te how nero phile kum tam barok kin apps how on karo u Amazon wallet but how new apps how cash karo u Amazon wallet but kiwe barok don print pi ki ba online te don kham tam lei pi ki ba site online ko new day don kam ha target ki dei ki Katto Katne ki apps ki ba phila ban Kamai online kum ka part time mo te ngaro nga balenga hikai pi nga ngala de try kini ki belong save what setting dan ki ba ong kumni kumtai no kata ka dei wrong nga ngala de try kini banga try ala de nga iba ka biang that's why nga hikai pi so nga khlam pangat ipi ka no ka ro te kini ki dei ki bala itho ki ba biang kini ki apps so nga kata ka daw kham tam lei pi ki ba kloi ki ba site online kini ki dei ki lat ipi kham tam pi site online na po Flipkart u earn kro dei we nam ta chang pi so pin su online pim yo te klik ai da ka to ka ba pi su klik ka link ya lang ba ko ne on karo pi pin yo ka commission te kitero pin yo offer pin yo pat commission ro pin yo kata ka dei ka we ka pas ngota la pi kwa de ki we ro ma so ngai tang kata he te le don ko no ko ba pim snot ho we pin yo te sa klik sa ai ka comments te kanang batai su details kum no pin pen don kam pin
พินเตรกันเนี่ยพินแหลกนี่กี่อัพส์กุมโนพินปัญญาอีกมาที่ตั้งกระต่ายไงพลัสโนโตเซโซเห็นใส่เชื่อมปัดหา next video thank you